Ki sesin pat ngap yang sebagai ki parlok baro ki parlok ki beit beton ki parlok ki mana jam mana jangai. Tik ai ka banga don ban ong mentak sengi hak mat jong ki parlok baro. Kadai halor ka jing yu i jonga ya wei u parlok ngidei parlok ki ndai ngamla pat ban priang wat laudem kana parlok ya ki kentin ki ba uni u riurang ba u jukren na ka wei ka pos ya ka wei ka por. Kita idei ba dem dong hak ba baro si kata haki senem ki balak len idei parlok no ka hadu mentak kampat kut no kata ka jing long parlok sengi ndai na ka yang jonga kum u riurang ba. Adon ya ka jing sengu ka banga sengu banga mla ban priang ya ki kentin ki ba idei u riurang ba ma ba dem dong jukren na ka wei ka pos ya ka wei ka por. Haki por ki ba mswa ngam juda kampet ya ka channel jong ki ba dem dong namar ba wat lang long parlok makanan ndai don la ka jong ka kam ndai mentan dah hadin ngayu iba har jing viral pa ki video tiba long sungu jak buram kum urang ba jukren ya ki kentin tiba ngim lak ban priang ha ka imlang salang ho cia ha ka ban kong kemba la ong ma la da pi khang yang bangan tim si tim sang ha po dan san sosial media tiba lepat tim khang shwa ya gitu ki tim dakai ho an kata kadai ga jing cia ndai wat la apor india jong ni don ya kata ka constitution ma ka ba ngilak ban kan lai lui abang ikren ke ngilak ban kan lai lui ndai la ngilak ban kan lai lui kum utei urang ba la dai shwa ban perkat ya dia hatu ngelek ranya eman keren ya kini kentin nomor ba to ada film lek ranya ki wei ada film lek ranya ki beriu ada film lek ranya ka imlang salang mereka kindai man lek ranya pat ya laki jong ki kut ki jan dan ya kalok ya ki kun ki ti ban keren da kasi kasang ban keren ya ki contation rang sengu kumba om don kam shu ban pong jan pong net ru ngada sangap ya ki kentin jong di badeng dong na hoj na kalian jonga ngam kwa ban pendem ya badeng dong haba i keren ya ta kentin rei ngakwa ban kentu pat ya badeng dong kum parlok ban sange no ya kita ki kentin ba ki jukren si pila ban keren ya no ka badai lane wala kalong ka balaj ru nomor ba pidon ya ka hok ban keren laj luj kumba don hika anya por india rei sange no si sundon pat ya ka e ka ba nga kum parlok song ki ngam tenan ngi kum imang salang ngim tenan ba kin tho ya ki nyam kristan nomor balai ngi rung im hang ya perthai ngi ngai ba lada om dei ka jing tip ka jong bleng ngim la ban wan chang ni ka perthai hoj ngi a ya ki jing ton kam ya ki Dunison sia ka balang dileng ba ka jing ton kam ka jonga ka jong ki badon ha ka balang om dei ba ngi a ya ka Dunison ban sai no reno ki badon hang tei Henry kadai jing ton kam yang ayo pi kalong bangi pelang ha ka sengi ka bang la pelut ya jing ton kam te kan yai ha jing ton kam jonga jong ki badon ha ka nyam kristan Henry ban syuken no ba ka balang kristan kadai ka balum pisah ba ki dei tan ki mentu dali leiru na kadang jonga ngam sno tenan dileng ba ka video nga kapat ya ibadeng dong ba in sange no ya ka jing ben ya ki kristan nomor ngi i ha ka wei na ki video jong ibadeng dong ipuli bible de habai jong pidang puli bible kamut ba pipuli ya tu ka bible hatu pipuli nadu ka mensim ne pipuli nadu ka donut ini pipuli tang ban wat dau ya kan yang kristan ada pipuli tang ban wat dau ya yang kristan kata kadai ka jing sungu ka jongki ka bom sungu ya hapsu bat kata ka jing im jongi ha kan ka selapat thai namar kat kum ka jing ke jongi bangingai ba klem ulai ka wat ka thai ru kamlang hawat ngila bandon la ka jong ka jing ngai henrai kum ki kristan ngimju don ya kan ka jing kan tho ya ki wei pat ba isule tang ban lum pisah ngimju kan tho kom ta hot kila bandon kinu ki daw kinu ki nia ki ban ya share kum ni kum tai henrai kataru kadai tang hak tu beriu baduna ya kejimut kejim perkat kim di jangai henrai hak beriu hik bestan kim jukwa ban wat daw ini no pat hak ba kikren ru lada ki jila sungu pitar kan ru kim nom pen i ya ta kejim pitar henrai kim kren da ti pan poi bai sya kejim yesuk ba sya kejim yasung bha ya kemen mangila ban ya ya bai hak inang salang henrai na kalian tungang pan pau ya kejim susi hadu kata na kalian tungang pan pau ya kejim susi hadu kata mangan i kat uri urang ba ma un kren ya ki kentin ba ngim sung tenan hak kejim sisa kat kum ka im jong ibadem dong mang layo banyak keren banyak tukana idai beriu ba perkat bat beriu ba sengot tenat ya ka e ka jinglong ka jong i ba idon hapo mesin ka jong i nama idon ya ka mission ka ba la bante ya ka imlang salang ha ka jaj beriu ha ka we na ki kana bang layo songkai bat ibadem dong bat ilai tu hanga bang adon ya ka jingmut bangan pelut ya ka pisah jonga napo youtube ka bami na youtube iong bangan pelut ha ka bangan sina ya ka ying ka bangan bu ya ka jaka training ya ki kun samla ki bom yo lat ban lai training saki we pat ki jaka ikani kadai ka jinglong ka ba sungut tenat haba ngaya keren bat ibadeng dong iong ba kat hadu mentang la jan dep ya kata ka ying ba in ai ya ka jaka training ma ya kita ki baduk besuk ibu ya ka jaka training ya ka free training ban su jan kani kadai ka kubor ka ba sungut tenat abang yo sungu na ibadeng dong rei tang ko we pat ba pidon kum kini ki jing sungu pidon kum kini ki jingmut ki jing perkan rei kalung ha ka jing sungu jongap kalong baklan pat ha ka ba pidon pat ya ki kentin ban persya ya no rei no da ka ba pi ken tho ya ki nyam kristan dina kalian jonga kwa ban ong ipi basang eno sendon nang ba kata ka jingidai ka jingjan jong ki parlok jong pi kata ka jingidai ka jingjan jonga jong piru kan long ka bayai ne ba kan long ru ka ba smut tenat na ka we ka por sa ka we ka por di tangini kintin ku blesibun nang iskem ba mapiru ki parlok baro ki ba im hagani ka jala jongi lapi dai na kanu ka jat riu pin sngu ya ka ju ka jing sngu di ku blesibun ngin se kan du pat ha ki we ki video aku aru ba di badem dong in reply ya ka video jonga leng ba ka video jong iru blesibun